Myntri ka tnat Arts and Culture ka Sorkar Jylla, Bah Sanbor Shullai, ryngkat u MLA ka Jowai ba dei ruh u Myntri ka tnat Sports, Bah Wailadmiki Shylla, ki la leit ban jurip ïa ka jaka jong ka sorkar kaba don ha Jowai na ka bynta ban ïoh pynïeng ïa u matdur ba shi rynïeng jong u khlawait ka jaitbynriew u Woh Kiang Nangbah. Ha kane ka jingleit jurip, la don lang ruh ki rangbah shnong na ka thaiñ Jowai baroh kawei, nangta ki ophisar ka tnat bad kumjuh ruh ki nongïalam ka Jaintia Student Union bad kiwei kiwei. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingjurip u Bah Sanbor, u la ïathuh ba da lade u kwah ban shimkhia bha ïa kane ka bynta, namar ka dei na ka bynta ban pynsah nam ïa ki riewkhraw jong ka jaitbynriew kiba la ïakhun bad len lade na ka bynta ka jaitbynriew. U la ong ruh ba ha katei ka jaka ba tip kum ka Kiang Nangbah Square, ba don marshiliang bad ka Kiang Nangbah College, yn sa don ruh ka jaka park nangta ki maw kyrteng shaphang ka jingim jong une u khlawait, khnang ba ki nongwan jngohkai kin tip shuh shuh shaphang jong u. Katba na ka liang u MLA ka thaiñ, u Bah Wailadmiki, u la ïathuh ba ka jingjied jong ki ïa katei ka jaka ban buh ïa u matdur jong u Kiang Nangbah ka dei namar ka dei artat ba ka don marshiliang bad ka Kiang Nangbah College kaba la ai nam ha une u riewkhraw. U snem 2002, mynba nga dang long u Art and Culture Minister, ka por ngi la initiate ha kane kajuh hi ka spot, ha kaba la ïadon lang local MLA Bah Wailadmiki Shylla, ki nongïalam jong ki Synjuk Dorbar Shnong, ki Students Union jong ka Jaintia Hills, jong ka Kiang Nangbah College, kiwei de ki seng bhalang ki la ïadon lang. Kajuh hi ka inspection ngi ïaid, ngi la ïadep, ngi la ïathoh ruh shapoh ka Transport Department ba ngi la declare ïa kane ka jaka mo, ba la ong da local MLA kum ka Kiang Nangbah Square. Te ka jia ryngkat ba kane ka jaka ka hap ka property jong ka Transport Department. Te hato ka por ngi la ïakren ba ngi donkam at least 10,000 square feet ba ngin ïathung ïa uta u statue jong u Woh Kiang Nangbah, u nongïaleh laitluid jong ka ri Jaintia. U long full size ba shi rynïeng. Te ki la ïaid shi ki por kumto ka wan noh ka election. Ki la dang initiate la process, ka wan noh ka election kumto. Te nga khlem long minister shuh ka la shu sah kut. Te ynda la ha kine ki bnai kiba la dep, shuwa jong ka session na ka liang i local MLA Bah Wailadmiki, i la pynkynmaw, i la ïakren hapoh session. Te ki bun ba ki programs ki jong nga jong ngi kiba ngi la shu ïabuh shu buh teng. Ka la dur ba ar bnai mynshuwa ngi la fix. Te ki wan noh kiwei ki programs kiba ngi hap ban cancel, te mynta ka sngi la ïabuh ba kane kan long ka last inspection, kaba nangne shakhmat ka inspection kam don shuh, ngi la ïarai. Mynta ba ngin kyrpad ïa ka Transport Department ba kin stick ïa kajuh kaba ngi la ïakren 2022, bad mynta ruh kumjuh, kaba long beit 10,000 square feet. Bad nangne pat ngin sa initiate, ngin ïoh ïa ka allotment na ka Transport Department. Bad hadien jong kata ngin sa leh ïa ka kam na ka liang jong ka Art Council, kaba ngin sa ïoh ban pynïeng ïa ka matdur ba la buh teng mynta la bun bun snem. Te ngeit skhem da ka jingïatrei lang baroh hapoh jingïalam jong local MLA, na ka liang ka MDA government ruh, u Chief Minister ngi la dep ïakren. Both of us ngi la ïa discuss, ngi la go ahead. Bad na ka liang jong Transport Minister Bah Sniawbhalang Dhar ruh ngi la ai ka green signal, ngi leit at your level. Kum Minister Art and Culture bad local MLA ïa leit ïa peit, wan ai ka report immediately, kin ai allotment. Bad hadien kata ngin sa ai sanction, bad ngin slem shu within this year. Ka bud baroh khoit ngi la ban sdang noh ïa kane ka jingpynïeng ïa u matdur jong u Kiang Nangbah hapoh ka shnong la. Kin ki jaka ruh ban buh ïa ki maw kyrteng, ïa ki maw nongrim, ki story shaphang jong u Kiang Nangbah. Sa bun ki jaka, lane ki coffee bar, lane ki jaka shisha, ki cafe, ki cafe. Khnang ba ki tourist jong ngi na baroh shi trup jong ka North East bad ri India, ynda ki la wan noh ki suk, ki lah ban wan ïa shisha, ki suk, ki lah ban wan ïa shongkai, ban ïa shongthait, ïa shondur shondar. Khnang ba ki lah ban rah ïa kane ka khubor, ym tang hapoh ri Jaintia, hapoh North East bad ka ri India hi baroh. Katno i pynlong ngi la don ki engineer na ka liang jong ki official jong ka engineering wing jong ka tourism department ki la ïadon lang. Te ngi la aiti ha ki ba ki at their level very soon kin wan noh ba kin sa wan survey da ka jingïapynbeit lang bad ba ki Jaintia Student Union, Kiang Nangbah Student Union, na ki rangbah shnong, ki dorbar shnong kin ïadon lang. Te at their level pat kin sa estimate. Te kat kaba ka don ka lah ban long lehse 40, 50 lak, 60 lak. Kat kaba ka long. Te ngi shu buh kumta hynrei ym tip ka shong kat ha ki engineer ba kin estimate. Ïa ba incorporate ïa ki jingdonkam baroh. Te kumta hi. La don. Te ka long artat da ka suggestion kiba bun khamtam ki student, ki youths, ki samla samoi kiba ai jingmut. Te ngi ïaid ïa kata, ngi trei beit da ka kam namar ba ka kam ka ong, wat ka ktien phareng ka ong work more talk less. Ka kam ka kam jam mai ktien. Te ngim don por ban leh hala sha surok, ban leh hala sha ïew, ban leh hala sha hat. Ba shu pynhala ïa ki paidbah, shu kut tang hangto hynrei ka kam ym leh. Te ngi lade ka government ka jong ngi ka long ka government work more talk less. Dang man kine ki sngi ruh 52,000 crore ki ongoing bad ki upcoming National Highway schemes ha kylleng ka state. Kito ruh ngim kren. Da u Chief Minister bad u Union Minister jong ngi u Nalin Gadkari ji u wan ban inaugurate ban pyllait. Te ki hangto u pyni ba ka paw ka kam. Te ki paidbah ki la dei ban sngewthuh nangne shakhmat ka dei ba ki ban lim ïa ka nuksa kaba nga phah ïa ka khubor ba work more talk less. Ha, kren khyndiat, trei shibun kein. Te na kata ka daw ngi, mynta ka dei kaba ngi ong hangne ruh. Nga shu long shu ïathuh sha phi ba ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba baroh ki tip ba ngi pynduna ïa ka kyntien, ïa ka hala ka gula sha ïew sha hat sha lynti syngkien, ngi trei beit jar jar da ka kam. Ryngkat ka jingïaron lang na ki rangbah shnong jong ka shnong Mihmyntdu, bad ryngkat ki representative president secretary jong ki rangbah shnong jong ka South Jowai baroh, bad nangta ki representative na ka NGOs, ka JSU, ryngkat kiwei kiwei kiba don lang. Sngewkmen ba ki la ïadon mynta ban pyni ïa kata ka, mo, ïa ka jingkwah jong ngi namar la slem hi ngi kwah ïa ka jaka ban pynsah kynmaw ïa u freedom fighter lane u, mo, u nongïaleh na mynta ka jinglaitluid mynta jong ngi, khamtam na ka Ri Lum Jaiñtia, uta u dei u Woh Kian Nangbah. Te mynta ka hoi kane jingshisha ym dei ka sien kaba nyngkong, ki por kiba la dep ruh la don hi ka jingsdang ha ka jingïalam jong i Minister ba don jong ngi ha kane ka lad ka MDA 1. Tangba mynta ka por, shu bok noh ba ngi wan noh ka sorkar thymmai, ngim don shuh kum i minister, kane ka la delay noh khyndiat. Tangba nga sngewkmen sa shisien ba mynta ka sngi ba ka jingwan jong i ba ngin la wan hangne ha kane ka jaka jong kane ka MTC land, kaba na ka liang jong ngi ngi kwah ban wan peit nangta ban wan survey ïa kane ka jaka khnang ba ngin lah ban ïakren da kaba shai bad ka MTC katno ka area. Hooid, bad i minister ba dei ba jong ka transport ngi la dep verbally ngi la dep ïakynduh, mo, ka meeting. Te na ka liang jong i ruh i ong em namar da ka hap ban pynshai katno kata ka area ba phi donkam, khnang ba ma i ruh in rah hapoh ka board jong ka MTC. Te na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la wan bad ngi la ïalam ruh ïa ki engineer, no, na ka tnat jong ka tourism department ban leh ïa ka survey, ban prepare ïa ka DPR. Te mynta ka sngi nga dap da ka jingsngewkmen bad namar kane ka dei ka, it is something kaba long very connected bad uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaiñtia jong ngi. Bad balei ngi choose ïa kane ka jaka ruh namar ba kumba phi ïohi ba kane ka dei just opposite to Kiang Nangbah Government College. Kane ka dei ka college kaba la rim bad kaba la ai kyrteng ha une u nongïalam jong ngi. Te na kata ka daw ngi kwah ruh ban pynbuh ïa kane ka jaka hangne kaba ngin sa ai kyrteng ka Kiang Nangbah Square. Te kine ki dei kiei kiei ki development bad nga khmih lynti ha ka jingïalam jong i minister ba don burom ba dei peit ïa ka tnat art and culture ba ngin ïoh ban pynurlong wut wut noh ïa kane ka jingthrang bad jingïa.